Nhất xa sự hở chính em mà đem cái chính nhập. Hả nghe, lại phim ngay xe. Bác có bài bên em nghe. Nãy thì bro chính em nhìn hấp xin nhau cái tay pop. Bác cầm bà bà chung Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kalong kay ka jingdo no ya state ka khraw mar ka jingdo no I det bar ki sen kon men gasgi kalong shisha kay ka pen kendet yo shop abang yo ya news agapor men met dai buje tam phone khon nga mayo jingte bay bar ki kelon yo taka hat atak bat rai hospital bat kum ka jingyo jing tip jungai ka long ba imdon shu ane sla partai ti ka long sha ka ka ba pen kendit ado ta amar brio wasaj bakhlain brio ba trei shisha bu shakri shisha ikpaj ba kamdan kata ka jinglong ka jong I na du bi job MP ba pen I kata ka jing sngo parti ka jing sngo pechiliang ring I ka jinglong jong brio balong bait bat brio shisha ba dei brio jong blai ti dei na takadaw nakaliang ka jonga bat constituency hi bro koi kalong ka jingdu ba khraw bat khamtam personally nakaliang ka jonga ni iba kumnu brio namtip nginang yo asunum yo shu banwan ban shakri yang I mo kum MP amare ka jinglong ka jai ka jinglong ka ba don akor ka ba don buram ka khtin ka ba jai bat kadur pu samrki pi kata ka dei kai ka ba peni yang I hoj ila bandai la ka jong ni midon ka ju ka parti hindrai ka jinglong jong briu pat ka penhun ka pen kan kamdon te kata ka ban ong bangin kreni ai da kumoi pat namar boleh yu ba represent yang I haka Shillong seat parliamentary jong ka MP Lok Sabha tidai na ta ka daw nga nakaliang ka jong ha shimet nga ong bat nga pha ya ka kubor mene hapo assembly runga yo ban ay ka condolence message but mentaru maso bangan ong if ba pha ya ni kubor solam shaki bahaye nga sammo shi bashi parabat I ba ka jingdu no ka jong phi ye ba riki re hoi ka jing susi ba khrau ringi pat kum paj ba ni so ba ka jingdu yu ne orang ba bolong shisha kat orang ba uba tri hok ya ka kam bushakri hok ya ka kam ngam tip su dang la nam la ban pendap yang ni ka jaka sudah andrei ngit kam bo blai yo I bat u I ingi kum ka jai ban rio unsa bu bat the way ban replace ya ka jaka ka jong I andrei kum bolong mentahi nga personally ngam I ban don umno brio ba don rekat bat blai brio ba don kamen sim man shakri brio bam don ka kentin keno ban keno ban kentho re kren ye ki ai kum brio mo ba don ka politics pat kren ye ki policy kata de bi tanat kren ye policy kren ye ke kumno bangin ni tri kam tri jam kren na banta kumno bangin develop state kren na banta kumno ban ya dai ngi kum ja kita gi dei bangi I phi ka don kata ka jing ye ka jing sngok jan kata ka jing sngok kemen na bangi don kum kini kinomi khmat ten re menta pat iladu no yune te kalong shisha ka jingdu ka khrau bat baro ngi I ban kaliang jong ki MLA regardless party ru kan baro ke shem bentalut apo assembly menai condolence message kalong ke ka bangi sutu shai baro hi don weiru ban ong ban keno lane ban kren da kumli kumtai ya ka jinglong jong ibar ki kum ubrio mushkri pajba tai kri ka khubor na kaliang jong abat na snow ba kani ka jingyawan lang ban ya penshngani ka yeng sem na trai na ka liang ka yeng sem ru opli kalong shisha ka ai ka ba ikin the snow ba yo I shisha ba ki pajba kin nong mi khmat na ki baro hi ki da sung I ba su jan ki wan kat ni mentaban ban wan skolam hari ka yeng ka jong I. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift
lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.